Pait ba pi ki ba page. Ia kani ka video. Page chua tangkat ni. Ka video ka badang hadian kani kadang day tangkat trailer. Syakmat ka don ka video ka bangan sakren sibit ngan sa upload kam jan miet sibit nomor auto tangkat ni chua. Toh ngan penkut chua tangkat ni. Sia page pat dah ka wei ka video ka ba sibit. Di pelok ka por momentang ngawan biang capi. Di hadian ba layo ya ka kalau ngayo kumpej ba hakan riu tarik jong uniu benai ba katu ka jing penyak jong ka kani ka parti Voice of the People party kan mi la syai kasngi riu tarik kila bu ka tarik te halor katu bat halor ru kimat kiba kala pan syai te habanga ngap study bhai gitu ki aka baro khat kilong kiba don kam kumbala pensai na presiden rong ba jong ka Voice of the People party ngi kum kiru pait ba kumanga kumapi nanga sudai ba kini ki barakaj kidai ba kin poi hadu skor jong ka sarkar uni paieit ula alam bakla sibon ula ya compare ya ka ya gitu kimat mo kiba uba arden kani ka Voice of the People party ka bu kita kispau utu u compare bat kispau hukum kumno mau kat uni paieit ru udang penyiar rengkat bat kini ki badai kam politik penyiar rengkat dor penyiar seriem bat kata ka sipau hukum ka jong ublai ka jong Moses ma nga tengah melak su ban modor ka nyu ni pa ye tip ula rung kenyang ha ka khlieh ne imat udan kam jing sumar ne udan kam kano ka jing sumariu su te teng uang hananga ya keren bat kita men basan ngaya keren bat ki rang ba balang tengah ku ban tip yu ni ha kano korkom im dah hakan urkam tip udon kun udon henmen para udon kun kentai udon kun serang le se ubiang ubed dan kamsu ya kita ke berkait ngangai ka video ko jong te ngangam ban se ban pensai lang nomor kumanga ong mo ngin mi ban pensai na ban ta ka jeng bah jong ki paj ba te habang apet ya ka video ko jong ini pa iet ngai ba ila ya le kat bala ban tap et miau ban tap et ksau ban tap et beriru ngam tip ila yale kat bala ban kersan ban ayu ani kamlong kani paj ba pi ki ba page ia kani ka video page chua tangkat ni ka video ka badang hadian kani kadang day tangkat trailer syakmat ka don ka video ka bangan sakren sibit ngan sa upload kam jan miet sibit nomor auto tangkat ni chua toh ngan penkut chua tangkat ni sia page pat dah ka wei ka video ka ba sibit